Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ïa ka jingpynsngewthuh shaphang ka jingleh khuid hapoh ka program Water, Sanitation and Hygiene lane WASH la pynlong ha ka shnong Nonglum da ka FSP Shillong kaba dei ka Community Development Program jong ka SOS CV Shillong ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences. Ka jingthmu ba la pynlong ïa kane ka program da ka jingai jingkyrshan jong ka Sanitation and Infectious Disease Department ka long ban pynsngewthuh ïa ki paidbah kumno ban leh khuid bad ban ïada ïa lade na kaba ïabit ïa ki khñiang jingpang hapoh ka imlang ka sahlang. Ki nongai jingkren ha kane ka program ki kynthup na ki tnat bapher bapher jong ka NEIGRIHMS. La pynsngewthuh shuh shuh ïa ki paidbah kiba don ym duna ïa ka 100 ngut lyngba ka jingpyni da ka PowerPoint bad ki dur khih ba lyngkot. Malarial deaths, mosquito-related diseases such as malaria and filaria. Everyone in their village is dirty and unhygienic. These are all the reasons. Today it was a very sad day for us in the classroom. Yes, Aarti, it was because of our unhygienic village. Can't our village become neat and healthy like Chandrapur? Can we bring about the change? Oh no, we can't do it ourselves. Someone should jump down from heaven to bring the magical change. Will anyone come to help us? Hey friend, don't be afraid. I'm Posh, your friend. I came here as per your wish to bring prosperity in your life by bringing hygienic situation in your village. Can the situation of our village be changed? Can prosperity come to our village? Yes, it all depends on your cooperation. Will you? Yes, surely we'll cooperate. Peit, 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 to briew shaphang sa pynmih biang. Kiei kitei ki wah ki um phi ïa? Kiei te ba hap? Kiei? Pynkhana. Ïa ne em te pynkhana ba hap. Peit, ka leh ïa te ka briew pat. Um. Ba khuid ne ba jia ïa um. Balei? La don ba leit pynkhana. Te peit kata briew ba la tong um leh aïu? Peit, khynnah leh aïu? Dih ka um kumno? Leh aïu pat hangtei? Peit, aïu jingpang cholera, diarrhea. Kumne ba nga ong ïa phi ïa. Peit, aïu pang hapoh intestine, la don wieh hapoh. Peit, ïoh typhoid, hepatitis. Ïa, ki jingpang ong mane. Polio. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming! How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.